Ka jingrakhe ïa ka tamasa Temkseng Wangala lane ka 100 Drums Wangala Festival ka la long kaba shongshit bad kaba i shongkun shibun eh, kaba la pynpaw shynna ruh ïa ka jingriewspah ha ka riti ka dustur, kaba la sdang ha ka 8 tarik u Naiwieng bad kan kut pat ha ka 11 tarik u Naiwieng. Ka lehkmen leh sngewbha ka la sdang da ka jingsawa jam jong ki ksing ki dhah ba la tip kum ki dama, ha ryngkat ka tynhoi ka risa na ki paidbah paidsan kiba la ïalum lymbung ha Wangala Adam. Ka Adam ka la kup ïa lade da ka rong saw, rong stem bad rong jngum, ha kaba la pynphuh pynphieng shuh shuh ïa ka da 10 tylli ki kynhun shad kiba la pynpaw ïa ka jingtbit jong ki ban pynïahap ïa lade ryngkat bad ki sur jingsawa jong 100 tylli ki ksing ki dhah. Ka jingpyni nam ïa ki tiar ki tar kiba la shna bad ki jaiñkup jaiñphong ba la thaiñ hi ba la plie paidbah da u kongsan ka la nang pynphuh pynphieng shuh shuh ïa kane ka sngi. Ka lehniam Rugala bad ka Sasat Soa kiba dei ki lehniam lehrukom ba kyrpang eh ki la pynngam jylliew shuh shuh ïa ka jinglong ba kongsan eh ka Wangala. U Myntri ka tnat PHE